Hallelujah. Ai ngồi utrai cái này cái por bangi ai ngồi nên có ai utrai bên lại ngi sa sisian pat ban wan ban yaro ban ai ngồi utrai Jisu cái này cái kalimat. Nang tang ai kublei pi we baro aga kateng kadang utrai Jisu unong pen em jongi. Ban ai kublei du kumju ya kitu bapet na yeng na sem kham tam ya kitu ki bapet na po hospital se git pi dan na pereng ke jingpang ki batia pang ha ki yeng ki jong pi pin ya pe ya kanika program nama bam ngan itu ipi ngaru nga khatlai khasaus na menshwa ngayo e kanika jingpang ka ba e hadu kata-kata hadu ba nang ni na Shillong kimla shu ban sumar nang ta pade kila Ri-Bhoi nga siapa CMC velur hang thiru kimla ki keranga akli ki doktor ringa aingo U Blei pada daka ngaluet ke donut bat ngapai ngasu khmiet su trai Jisu badai tang mau si shau bala ngasu khmiet chau hanrei hau breum dan gabala anrei hau Blei kalong gabala ngai buram shau Blei ngai ngo si shau Blei te kumtanga kerpat de pi badan pedang ke jingpang jingstam su khmiet chenu Blei jongi ubala ban le ai ubasuk ban penkhya basuk ban pelat yang ini ki jing baro te menta swa bengin ya le chang ke por ban pekentang sutrai te ngin ya le pe Ktien ka jong Blei ngat pulim teng sikit an pulian kisam ngan khmiet ya laki khmat syakilum nangno kanwan ke jingiaroh jonga kawan na utrai ubala thau ya ka beneng bade ka kynduh U Blei utrai ulong ubabha kakut baskem haki Sngi ke jingjenjar bat u itu ya kita ki besania hau ngange layo jingkyrkhu na tak na Ktien ka jong trai tongin ya penkentang ya kan ka por U Blei. Hallelujah Jisu pakordon nga aingo e me ablay bi ere jonga try Jisu ngiwan shami try daga donut ban penred lut hakmat jome ko pa bi ere jonga hallelujah try khat som bhayu man siam ba ko jome ga jan met ablay bi ere jonga bentu try daga jing pen sle ga batmai ga jome hangi we pi we baro ko try pen sle ga worship team ko pa pen sle ga Ktien ga jome ko pa bi ere jonga o ngai ngo e me try ga jing bha ga jome ablay melang U Blei babha haru kata-kata ka try yim dan Ktien try ban batai ban ong ye ai ka ba me mele bha ka jing em ka jongi ko try bi ere jonga ko pangi khat so bhai me ya lai lu da pedang jongi ka jan miet a try bi ere jonga pen sle ngi we baro ko pa pen sle try kan ta ka worship team kan ta ka Ktien ka jome bari shakri jome ko pa bi ere try ya shame ka buram ka jingiaroh baro try nama ka jing bhaga jome melang U Blei halor baro melang U Blei bakrau bakhoj atrai ubadai hok atrai ban yo e ka buram ka jingmane baro try dan ka daw ka bakrau try ban mane ban yaro e ka kerteng ka bakhoj ka jome U Blei bi ere jonga try ya tilot chame ni ka por badang sa baro ha ka kerteng ka jong Jisu banana sedang aduai amen but amen ai tisha worship team. Hallelujah. Anget fi kemen ba fi yo ban wan biang se sien jene ka yeng jong try men tengile ban mane long try in rai ka ne ka jing rai da ka bangin I lot show try da ka donut ka jingi baro in rai ka ne ka jing rai tengile ban da mane shishayo try buram ko jong try kan hear kan ega Jaka fill this house with your glory fill this house with your glory let your presence fall upon us now for all things are through and all things are to you and the heavens send your glory down fill this house with your glory
Fill this house with your glory. Let your presence fall upon us now. For all things are through you, and all things are to you. Rend the heavens, send your glory down. Holy, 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 holy is the Lord Jesus. Jesus is King of kings. We sing forevermore. Jingduwai lagi ni Jowai baron. Jingduwai lagi kasih benda hangne donbor. Benda hangne donbor. Benda hangne donbor. Ai jingdon jong me kan long hangne. Na me long kie bacha meru able ble kerdop nengai burong kan yer bakon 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 long utrai Jisu Jisu usim kisim ngin rai shabam chukun benda hangne donbor. Benda hangne donbor. Benda hangne donbor. Ai jingdon chong me kan long hangne. Na me long kie na me long kie bacha meru able ble kerdop nengai burong kan yer. Baru lang tingin ruai lang. Bakon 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 long utrai. Oh Jisu Jisu usim kisim ngin rai shabam chukun bakon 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 long utrai Jisu Jisu usim kisim ngin rai shabam chukun. Show me your face, Lord. Show me your face. And then cut off my legs that I might stand in this holy place. Oh, show me your face. Show me your face, Lord. Your power and grace. Your power and grace. And we make it to the end. If I can just
tangan yo iame. Oh, tinggal ban mani lang try. Oh, Jesus. You try to try to play your man. You try ban yo you me try. Ben pagile de play gonna Jaka try. You try to get tag gonna klama the try. Oh, Jesus. You try you me try. You try
Balang ka nigga ching ride ka donor ka bakaman. We are here together to lift our hearts as one. We're in our Father's presence. His Spirit is with us. We are here together. We are here together to lift our hearts as one. We're in our Father's presence. His Spirit is with us. It is good. It is good to live the name of the Lord our God. It's right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. We are here together. We are here together to lift our hearts as one. We're in our Father's presence. His Spirit is with us. We are here together. We are here together to lift our hearts as one. We're in our Father's presence. His Spirit is with us. It is good. It is good to live the name of the Lord our God. It's right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never. Oh, it is good. It is good to live the name of the Lord our God. It's right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. Each and every morning. Each and every morning, we'll tell of His great love, of all His faithful mercies, and all that He has done. For who can match His kindness? Who can match His kindness? And who can count His works? Oh, let our praise continue till evening comes in close. It is good. It is good to live the name of the Lord our God. It's right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. Hangne don parola. Hangne don parola. Ni kentiu lang Kawei. Hajing don ring kaduk pa. Lambat men simu play. Hangne don parola. Ni kentiu lang Kawei. Hajing don ring kaduk pa. Lambat men simu play. Parola. Kalong kaba bhaban kentiu kutay utray. Kalong kaba day bangin yaroh. Namay ka don ujong ukachlay da jingi. Jingi slay jong upam labanon. Tingin iban tap jami digi jingi baro. Hallelujah. Tingin wai biang nega jingi wai nega donor ke bas ngoto. Tingin wai biang say sin. Ang ningi don parola. Ni kentiu lang Kawei. Hajing don ring karuk pa. Lambat men simu play. Hang ningi don parola. Hang ningi don parola. Ni kentiu lang Kawei. Hajing don ring karuk pa. Lambat men simu play. Parola. Kalong kaba bhaban kentiu kutay utray. Kalong kaba day bangin yaroh. Namad ka don ujong ukachlay da jingi. Jingi slay jong upam laban. Oh, kalong kaba bhaban kentiu kutay utray. Kalong kaba day bangin yaroh.
Show me a try, but I know you may be your you could think it show me a try. Oh, tingin ban jam lagi sogi jogi baro, tingin ban money lang try and a climate. Oh, hallelujah, Lord. Oh, give money, you may try. Give money, you may Jesus. Jingiaroh, you could think it show me a try.
na kama chome try. When I get chinking ya to be a kama chome play. Oh, the don of the chingy barongi I look shame could try. Oh, give money, you may try, give money, you may. Don't she pouring even money long try. She pouring even money long try. But all I'm taking money you try. Oh, Jesus. Oh, give money, you may try. You want to make a cool, you got to take a strong man. Yeah, I let you make a poor of a try. Don't get a climb, get them qua. Get them Kirky, get begin wrong, sugar Jingduwai. Taking money, she pour you try. Taking I love you and see him a cool in New York and dragging a Jaka. Oh, Jesus. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Give money, you may try. Oh, Jesus. Dig up money, may play. Dig up money, may try. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. My Jesus, I love thee. I know thou art mine. For thee all the follies of sin I
Ker Ktien U Blei jonga. Oh Jesus, we glorify your name. We glorify your name. Hallelujah. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name in all the earth. We glorify your name. Shopping and shouting and riding and getting right. We glorify your name. We glorify your name in all the earth. Ben crown Ktien, Ben crown Ktien jongne. Oh Ben crown Ktien jongne. Tingin ay ka jingmane ka day Sohthri. Tingin ay ka jingmane ka jingiaroh Sohthri. Tingin ay ka man jingmane ka day Sohthri. Yun ang mga ka tambalat Sohthri. Yun ay ka jim ka Sohthri. Open crown. Ben crown Ktien jongne. Open crown. Ben crown Ktien jongne. Ben crown. Ben crown
jam so try. Hallelujah. Try you want to go I know you may try Jesus. Try I know you may go try bagi oi ka ban money ban ya ro ban crowd ka ka teng ka jong me. Milong ba day ban ya ro milong ba day go try Jesus. Ngai ko try play jo ka jingmane ka jingi ka po ka kill ko try. She ka cat ka jong me ko try play jo ma. Ngai me sham so bhai ngi we we ko try ka bangi dang ya ro. Ban money ka teng ka ba khot ka jong me ko try. Try ngai IT ko try play jo nga. Kapor ka badang sabar ho ko try. Hagi sang di ki jong me. Hagi ka teng Jesus ngi dwai. Amen. Pilawan shong baro. Hallelujah. Tong ina jing thap ti na banta ka praise and worship ko la la meng ni. Guys, kulay sibun ka worship team. Te banta ngi la pai sa ko ka banta ka jing sakri bangin ya lum no ka jing ai. Te nga song phaban kho di kong IT in song phaban ngantang ni jing ai pat kum churian ra ka ktien. Hadian ka ta in sa shim sendan I basan Swer. Dongeng leknya Jowai. Try kan ega jan mi ko try ngi wan hakmat jong mi ko try kan ega por ngimla kham da ash mi ega buram baro ko try kham tam kan ega jan mi ya ngabang yo ya ban kanti ka kateng ga bokhu ya ka jong mi ko try ngi ai ngu ya mi ko try ba me dan na preng jong yi ko try kat bangi dang mane ban ngin yaro ya ka kateng ga bathiang tam ya ka jong mi ko try ngi sngongu ya mi ko try na ma melong blei ba pha palat ya ka jingem ga jong yi ko try ngi ai ngu ya mi ko try ba me yai le egi ba kraw ha ka jingem ga jong yi ko pa ngimla khlam da pendan buram ya ka kateng ga bokhu ya ka jong mi try kan ka jan mi ngawan ya ka ban ai ngo ya mi kat ning ya don kan ka jaka ko try ban kan tiu ya ka kerteng ka thiang tam ya ka jong mi ban mane ban ya ro ya ka kerteng ka khu ka jong mi ya ba dei tang ma meu ban yo lut ya ka buram na kan ka jaka ban na la ki jong ki khon ki jong mi ko try kan ka jan mi ngim la klem da sngongu ya mi ko try na mar melong blei ba bha palat ko try kan ka jan mi ko try ngawan ban duai ru ko try shua ba ki khon ki jong mi ko try ken san no cha ni ka pla jong ka jing ai ngu ko pa ngada duai ya ka jingkyrkhu ka jong me kan long shiki khon ki jong me baro ko try ki ban ai shakani ka try ka kam ka jong me ko pa manda bless ya ki ko try ha ka Bynta jong ka jingem ka jong ki ba man la ka sngi ko try ha ka ko ya ka khia ko try ha ki kam ki jam ki jingtrai ki jingta ki jong ki ko pa men bless ya ki ko pa kham tam ko try bang yo ban lej ban ya lap ya ka gospel ka jong me shiki ban reu baro ko try ngawan ya ka ban ai nguru ya me ko try ka jan mir ko try kham tam ko try ka ni ka por ya ka bangin sios ngau no ya ka ktien ka ba em ka ba khoi ka jong me ko try ka ktien ka jong me ka ba men pha ka ni ka jan mir ko try kan ben khia ya wei pu wei ba ya ka wei pa ko wei ko try ka men sim ka ba ko do ko try ni don ka ni ka jaka de bengi trong ya ka ktien ka jong me ko try ai ba ka ktien ka jong me ko try kan da dei kan da tei do dei snam ya ngi ko pa ai ka ktien ka jong me ko try ka bangin yo ngau ka ni ka jaka ko pa kan da long shisha ka jingkyrkhu ha bangin mi na ka ni ka jaka ko try na ka Bynta bangi la ban playa ki wei ru ko try bi jingi ko try pan sle lo jong shakri jong me ko try u ban yang nang ne ka jaka ko try da ka bor jong man siam ko jong blei da ka bor jong ka jing plat lo ka jong me ko try un yang nang ne ka jaka ko try da ka bor da ka ding jong man siam ko jong blei ko try da ka mga IT no e ka ne ka por ka barang sa baro ki sang ti ka ko ki jong me ha ka kerteng ka jong try blei nong panem jong Jesus Christ amen but amen. Can't you hear the sound of heaven, like the sound of many waters? It's a sound of worship coming from the throne. There are cries of adoration as men from lift their voice to make His glory known.
Sngap jing sawa Sngap jing sawa Bawana shabne Jing sawa Kum kshad babun ba De jing sawa Ba jing mane Nakake Da jing amnon Kiyamane Ki priu na ki chat ben riu Ben jam la sur bemna Jing crow jong Kirwai ba koi Day you try Ba koi Day you try Riu koi bat angel kidam siu Bless you spang imani yame Ba koi Day you try Riu koi bat angel kidam siu Bless you spang imani yame Ba koi Day you try Hallelujah. Tông ông sẽ xiên ông jam. Hallelujah. Tông ngin pelaj lut ya kecimut jumkat jungi ngidon ha Jaka bangin yo ya jingkyrkhu jong Ktien U Blei. Amen. Tông ngin perkhat ngin kelat noi ki jinggaei jungi ki basno kecim jungi man kasngi. Tông ngin pelaj lut ya la ka jong kecim ha ni kapor ba ngin yo ban yo mat ya ke U Blei udon ya ka ban ai kecim jungi. Thak ni kapor syam ngin let ban sedang ya kecing sekring ngan let ban Dwai Shwai gini ngat lesingan pulis sin pulis pila mas ngap ini kerteng bat ngatip hinum la ban kan maulun rei ngai i ka kamba kat gibangi Dwai nang ni U Blei utip ngi Dwai anu amen utip igitu gi badan ga jinget ki bapha iki kerteng jongki hang ni U Blei la pha lupai ki jing pen khia sho bangin Dwai amen ngilai ban Dwai nam tai ni Rasli Roy Kardingan idan jistom ga clear bat im itu brio show ben Dwai lang ya ikong he Mauri itia pang Hanazren Hospital idon ICU idon hapdeng kecing pang kebejur. Pendwai lam na kabenta imeba kharluki iyo klung bat imda khlan bha. Ngindwai namtai ihadesa grace po pang ishitment bat kthaklie. Ngindwai namtai inapi renja idi klung badang khandai bena ipang harobat hospital. Tentang Jingduwai namta iban namprang nyota ikwa ban lain nagi jingte merau ke jing dikian bat kumjuru Dwai ya ikun jung i Kevin dan tetiang. Jingduwai nagamtai Alfred Jeron Tariang pai pang shipment bat bayong clear. Jingduwai ru namta i Felicia Karbuli idan Hanasret Hospital in Shaput appendix U Blei under rangkat bat i Lesi pinum kumau kumau fi tongin ngan bukti kini barok ki kerteng ni lek ni akut lang ni Dwai nam ta kini ki bepang barok. Hallelujah try Jesus bakodo ngi wan pat hakaket ki Sngi ka jame ko try. Daga jingat ko try nga bukti kini barok ko try ki bala bu kini ki jingkyrkhu jongki ko try. Me i ki jingdon kam ko jongki me i ko try hangno ki don kini ko por ko try. Nga krani ka jingat jom daga jingat ko try baka jingkya jame kan let chiki ko try. Nga belo ka jingpang na met jongki barok teng jong Jesus ko try. Try malong mame U Blei ubaman ban penkia ko try. Ngi khot kerpat akamat jame ko try. Kumbaki nget ko pa igini ke jingkyrkhu agni ke Jaka ko try ngi nget lang bat ki ko try. Hang no bikidan ko try. Ai ke jingkya kan long. Ai ke jing pelat kan long ko try Jesus bakodon. Kini oban mi nagi hospital kini oban mi no nagi ICU ki bikidan ko try Jesus ngi nget ko ya ke kamba ke jame ko try. Ngadoi ko try ke jingkya jame kan da tu shakamet ke jongki barok ko try.
Jisu kalau shimti gini kita syate syakho maka addiction barok ngap pelat lo ya kita jong Jisu. Pra shimti ko try ini mantan le go operation ko try don't cut but e go try. Ai ke jing start gitu ki nurse ki doktor barok ki ban le ya kini ka kam ko try. Bagi ke barok kin long ko try ki ban yo ya kata barok ke jingkia ke bagi ki don kam ka met ke jong ki ko try. Nga ai ngo imen nam tai ni ke jingkia ke ban men pha shaki ko try. Ong long blacker khui ke kerteng ke bakhoi ke jame ko try. Ktien jame ko ong badagi jing jam snam jame lapin khia. Nganget ko try kita kin long ke jingkia ko try igi khon ke jame ko try. Bat try ke ni ko por ngabut ti nam tai ni ko por ko try. Kei ke ba meme sabu ka shintor jong shakri jame ko try ngadwai kan long ke pensle ko try. Ba kita barok ke biyo sngo ko try. Kin yo man ye ke ktien ke jame ko try. Kan long jingkyrkhu kan long ba palat ye kata barok ko try. Ye ke baki ki syate ki por barok ko try. Ba me men ai ta ke jing shai ko try lama ke tien jame kin da sngo tho ye ke ka ba me dan kam na ke chim jingi we pi we ko try ai ngo e ke jingaiei ke ba dap yang ke jame ke chim jingi ko try shimti ko try ngi we pi we ngadwai ke ching pensle jama kan long yu pai lang barok ko try ba dan ngi ke jaka ki ba ngap na ki yeng ki ba ngap ngi nu ke jaka ko try pentuat ye ke ching pensle jama ke tien jame kan yo jaka ki dok nut ki chong ki ko try maka ei ka bagi yo sngo nang ni ka jaka ko try kan long ka ban pen phai pat e ki bi nang jan shame ko try shimti ni ka por ka basa baro teng jong Jisu ngadwai amen. Hallelujah. Let's see kei ka bangan kran ha ni ka por kan long ha ka rukom jong ka jingiasyllok man kham ai bun ki khot na ka Bible ban kani kolong kepala don laslam ke donut ke jonga ban agi por ke babun ngalamut ya ke ban keren kani hendrai nga up ya ke por ke babiang mar nga sotu ada nga keren kani kan don ai ke ban keta ya ki babat priang ya ke bangan keren hendrai kuma ktien jong blei opsol pol ong ngan boho ya blei ne ngan boho ya ki brio kata kari ktien ke ba kersoi ke donut jonga na ke por ngong try ngan le kum no ngan hap ban keren ti ke bangan ngan le ban ya keren bat fi ni ko por ngan ya keren ngai kerteng ni jing keren jonga ka Jingaiei ne Kawei pat ka gospel ka Jingaiei ne Kawei pat ka gospel nomor babun ngapen haki jat ban ri ki babun ngidon ki ke jing le ki ba kicap no ya ka gospel ka bapura ka ba u Jisu ula ai le sing ngala manong ula ai lengba opsol pol mo opsol pol wong ya ni gospel ngayo bet no try but la da don menu belap da Kawei pat ka gospel long balatim but nganget bakani gospel kadai ke ba la penem yangi but yaki hajar but ki lak ki brio ha ka pertai ha bangi shania ha ni ke Jingaiei ke jong blei ban lesi shwa bangin let ban nya chakman lesi nga ha ki por ki bum shwa ngadawan Sohthri nga she i ke ni Kawei la da phi ong ka testament ka batmai nga i nakman jong ka gospel jong Matthias ka si tho ka testament ka batmai ban ngaset ngen bang priang bet badan du ka gospel jong Matthias kadai ka testament batmai ningi kerani ai ka badai testament batmai ngasim bet ka baja hang tu kadai ka testament batmai hendrai ngakwa pintip menno ka testament ka batmai ka sedang nang no ka testament ka batmai ka sedang namar ngandai keran bagi bubun ki brio ki pensyong nong rembet na ka gospel ya ka ega bu Jisu kuran bat ki shim ki apply bat ki le ha ki jing shakri blai ke jong ki bat ngai kata ka contradict lani ka long ka bay pnieng ka bay persya bat ke ka bu blai u ai ha ka chim ka jonga bat ka jong phi menno ka gospel lani menno ka ni ka testament ka bat mai ka sedang to ngi lej ban pulie na ka shiti shaki hebrew ni pet na ka lenong ka ba khandai na do ka khot ka ba khat san ter ti na mar ka ni ulong uksyang ka jutang batmai bat habalaja ka jingyap ya ka ban sius pa ya kita ki jing palan ki ba hapo ka ka jutang ka baningkong kita ya ki ba lakhot kinyo pediang ya ka jingkular ya kata ka benta bam jukun namar habak don ka testament la day hi ba uyam ulayam uta ubathaw ya ka namar ka testament ka donbor habalaja ka jingyap namar menu ka donbor habadang im uta ubathaw ya ka menu ubathaw ya ka testament uai ubathaw ya ka testament ka batmai u Jisu Kristus lesif ya perkhan
Jesus Christ udai wan rai ke testament ke batmai. Nrai hakapor ba udang im kadai ke testament ke berim. Ke testament ke trikam ondau layam ubat haw ya ka. Nganget pisai kata ketian. Hadian ke jingiap yung Jesus ke trikam ke ni ke testament ke batmai. Ke trikam ke Jingaiei. Ban lesi hakapor ke ba ublei uai ya ke hukum. Mon da filai Exodus nganum lek ban puli Exodus nong bakat kendai dekat bakat pra ublei uwan ban hiar haulum Sinai ban ai ke hukum Moses. Bat hang ni habu ublei uwan hakading. Damai kikon Israel barok kidon syabar. Kimdon lang hang tu. Bat hang ni kadai ke por buwan rai ke hukum. Ndrai ki kam ki apostol kenong baar ke dekat ke baar hadu ke basau. Habu mensia mokoi uwan. Hang ni ro donding tambah hang ni ke khamya pier. Kading ka syong highway piway na gitu gibadway sispa arpungon. Ka hukum kalong nabar. Kadba ka Jingaiei karung hapo jongi. Vita kanaw nga siya gani Kawei teng yung khame ko hukum. Nga ngong khame ka Jingaiei ba pinyag ba ublei. Katkum ka hukum hadu pindaklim pinsa siya panhap hakatukaan ba pilaklim. Katkum ka Jingaiei ladap syupet pi ikwa ay katugabriyo pilaklim. Tukay ko ba kami amnya ising ay namar kawan na kadonot ka jongi ngakwa ngan supen syai tandian kay ka bami na kadonot jongi ujisu ang lara pibam karung sa kpo kami na sbar kampendigan iubrio ndai ka bami na kadonot ka hukum barbuar pinapet balay ujisu kuran ka Ktien ka batomet yagini ki farsi namar balay syabar ki bianglot ndai hapo kalong kay ka boblay umla sya ban ka Jingaiei pada kawan napo Hilaman iu beliau ulah benumbiang hanu hendrai napo kemensiam ke batrang iu Blei ke bukuak benle ya kemon ke jong Blei. Ke testament ke batmai ke sedang nadu ke Sngi Pentecost. Bat ak Ktien ke jong Blei ke omnu pindalet nganum lek ban pulia Hebrew ke galenong ke baspo. Lesi ke keren ni gini. Tengah lek bahasa pulia kata ke khot baat pendai. Ke khot mensiam jong ke Jingaiei. Hebrew power penai ke Bible kong mensiam jong ke Jingaiei. Hakapor mensiam wan ban pendam hang ni ke sedang bantrai ke Jingaiei. Tadau Jisu wong ap hajur Jerusalem wat patlet. Namar hakapor bu Jisu wan ke don hukum lesi ngalaman ong kadai ke transition period na ke hukum sya ke Jingaiei. Ban wong ap syua hajur Jerusalem wat patlet dak ni ke hukum ke bangi layal imbro sekata. Am dala pendam fi ke Jingaiei selet. Hi gumnu Petrus andala dap ke Jingaiei bulet ban yalam si keleman lai hajar ngot ki phai show Blei ngai man puli naga gospel Matius kalong kebasan ke bakhat nyo kani kalong kejingkran jung Jisu wan mut pengalawan ia ke ban pendam no ia ke hukum lani kinong itu lupa ngam sem lawan ban pendam no hendrei ia ke ban penskem ngakwa am pensyai hang tu kendia ya ke tu Ktien penskem lapen kala na Ktien parang fulfill. Lara pi pen kala be kasi fulfill kamut pendap. Kam dai penskem. Ngai kadang kibubun ngani tu ifi ki rangba hagi tu ipor. Kiba dang bat ya ki kai baro hagi jingit tan rai. Bat kiong bau Jisu ruong te ngau klemwan man pendam ngon penskem. Kimilo ki hukum gijat nomor bua ki ong bau Jisu penskem ya ki hukum bat ki penon kamlut ita haga jingit ke jongki. Ban hang ni ngai bau Jisu uwan ya ban pendap. Pitip ke hukum ngani tu ifi kampat do kan sa hadu ngin dapoi sa tai sebenang ro kan don ko hukum. Tanpa mangi ki bapriang Jisu ngila rung namaru Jisu halor ke dia pna wang ngala pendap ulah dap siu ke dot ya ke ai ba ko hukum ke dawa. Ke hukum ke dawa ke hok entan bala ban yeng persya ya ke hukum ke jong Blei. Mendan menu-menu. Uapsul pol lesengan sapeni biang hadian. Katkum ke hukum wang along klem jingram. Ndai napoi ke Jingaiei wang ni Nongpoh barok ngalong bakrau. Kata kadi ke Jingapher ke bami napo bat ke badan syabar. Kemut lada piyeng hi lada kamat jong Blei dak hukum penum la lono bat kini hukum kandan bat kita ki bampat pediang utra Jisu ni tu ifi mendan bala ban yeng ha ke jing besar ke jong Blei. Ndai aingo yang bat dia pi bengila pediang Jisu kasnam ke jong Jisu ke penkhot yang ini kita berkhot bat habu Blei pet yang ba dia pi wi kasnam ke jong ukon jong u ngiyo ban nyat syakata ke jingem gom cukut da ke Jingaiei Epsos ar kelonong dekat praong la peni mingi de ke Jingaiei om da ke jingle boyong isno sorong
Tengah lagi ban pulia ya ke ai ke ba ngabu ya ke kerteng hangne. Jingaiei ne Kawei pan ke gospel. Tengah lagi ban pej ne ka Siti sinong Galatia kalau nong beningkong ngan pulia kham jerong khendiat le sia ba pinyo ya ke ai ke bangini keren. Nadu ka khot ke ban riu ter. Ngas ngolingo bapila kenria no shen kata-kata nauta ubalakhat ipi haga Jingaiei Chris sia Kawei pat ke gospel. Kapamlong Kawei pat ke gospel retang badan ke bapen kuslai ipi bat ke bakwa ban pen kelas niu ya ke gospel ukris. Hendrai lada mangi lani angel na beneng ya thu khana hapi ya ke nu gospel ke baper na ka bangi ya thu khana hapi to ai unlong ubalat timno. Kumbang ila ong menswa nga ong kumju mentapat lada unu uri thu khana hapi ya ke nu gospel ke baper na ka ba pila pediang to ai bo unlong ubalat timno. Namar hatu mentang abho ikibriu ni U Blei. Lani ngawat ya ke ban pesubhai kibriu lada ngadang pesubhai kibriu ngam Shillong usyakri ukris. Ndrei nga pentip hapi ko para banget. Siapang kita ke gospel ke balai thu khana manga bakamlong kaba katba kum ubriu. Namar ngam Shillong pediang ya ka na ubriu lemni om Shillong hikaya nga haka. Hendrai kalawan hanga da ke jingpen pau uji sukres. Namar pila yos ngau ya ke jinglong jonga menu haka niam giju kumnu bangala jube ben ya ke Balang U Blei sikat dai bat bangala ju penjot ya ka bat ngala nang start haka niam giju nalor bun ki para baya ringkat kerta bat na pedeng ki para jat jonga. Bangadalong ubashir hem sepang kirkom pateng lapateng jong ki patemen jonga. Kini gadi ke jingpen syai jong apostol pot. Kadon sa Kawei ke gospel ka ba compare wat apostol pot wang kam dai da Kawei pat ke gospel mamdan da Kawei pat tanggani ke gospel. Ndrei la pen kelap herno ya ke gospel. Ngani thu ipi hakinya lenti jonga ngai I kani la aslem ha ku mo ipi mena ngamju not ban keren ya kani namar nga perkhat kan persusi iki brio. Ba nging ya kudup lang ya ki babun ki ai hakinya lenti jongi ba U Blei ban syakri U Blei. Ngaku ampani arteli ki points ki bangala pulia mentan ba ngani keren kini arteli. Kabaningkong apostol Paul untuk wang menu ngalalong hakaniam jong kiju. Kai ganiam jong kiju ka hukum. Kabar pada wang kumno syapang kirkom pateng lapateng jong ki patemen jonga. Don tang arteli ki bapen blat bat bapen kala ya ke gospel sya ke gospel ke baper kadai ke hukum bat ke jinget pateng lapateng. Lesi ngedengi keren ya kani ngani thu ifi ngi ke sat menteri uruk ngi don sibun ki pateng lapateng ke bangiwan ra alang ha ke gospel. Don sibun ki hukum ki bangiwan ra alang ha ke gospel ban habangi ya ja kani ngi I bo Blei trei lyngba ke jingim ke jongi. Ngai thu ipi ngasi thu kani ngong nadu ki pot mangawan Sohthri ngai I tang ki brio ki bawan na sabar ki nong yalap hangne. Ngasi duai ngong trai memdon na pedeng ke sat menteri jongi. Mongalong we ni ki kena samla ki be yeng bah ka tu por nam takari ba jat menteri ngadon sibun haki sibun ki seng bahalang bangadon ban ngasi sngo kiai ke jat menteri. Hakawi ke sian ngani thu ifi ngang ngada don ni kata ka jing sngo perking ha nam tak jat menteri re ku ke sngi U Blei ai jing syai nga. Wong melak menle nam tak jat menteri kata ka digi keren jong U Blei. Wong kanu ki khasi ki don ha Bangladesh kanu ki khasi ki don hangne he India. Wong ladang ngameda manga ki lalut duduk menu. Ngilai kala long da ki wei pat ki jat menteri ki badak wei pat kor komriam da wei pat ka Ktien. Ndrei dei bo Blei uyada ya ki jat menteri jonga bat ka jat menteri jongi hi baro bangidang long kumni ko mangilong haduk menta. Ngilong khendiat hang ni ngan pindepet ha. Ndrei ki don ki anji beda ya kini ka ri jongi ngap ndak Blei keren nga kom tang perkhat. Nambar Blei ngasi perkhat ngala ban le nam tak jat menteri. Ndang ngai keren bo Blei ngasutu pleng di tau Blei bala mani dai ki jat menteri jongi. Lalang I jat menteri tong ini doai nam tak jat menteri jongi. Tong ini doai nam tak ki kena samla jongi. Tong ini doai nam tak jing sensar ha kani ka jala ka jongi. Namar da U Blei hi ulakan re ka kti kam dan jing mut chu bakin ni doai nam tak jat menteri. Ndekat bo Blei dang bat jat menteri jongi U Blei ban penyeng. Bat hang ni ngai I kebeningkong ngelip bani keren syapang kani ka jing hiar pateng lapateng ka ba la kentup lang ha ka gospel ka jongi. Kumbang ngong ngan keren kambun ke ai ka bangiya lenti ha ka jat menteri ka jongi. Kabawan besu haga gospel bat kaba penblat bat penper ya ke gospel kaba U Blei ulai hangi. Ningkong Matius kalau nong kaba khasan ke dekat kebalai. Kini kadi kadi keren jung Jisu udaya tu ti ulaong haki.
Balai berpiru pierengkang yang hukum U Blei da kerukom pateng lapateng jongpi. Kumongoi pi mene hak por ke jong jisu ke por jong hukum. Ki farsi ki badan untuk por ke ban buat ya hukum. Ndrai hapdeng jong hukum ke baki ban buat. Ki wanra iki pateng lapateng bat ki klelang hak jing syakri Blei ke jongki. Marcos nong banyo ke dekat ke bat nyo do khandai ke omno. Hendrai kini Ndrai ki mania thala yang haba ki hikai kum ki jikai ha hukum jong gibriu. Naba haba pi eno ek hukum U Blei pi bat scam yang rukom pateng la pateng gibriu. Kum ke jing sat ki luta bat ki khuri bat ya bon ki keiru ki wei pat kum kini pile. Ulo ongru haki pi kentat lebiang ken yang hukum U Blei ba pinyo sumar yang rukom pateng la pateng jong pi. Kini ke pateng la pateng nganda perkat ngasum kadai ke ke bak kecap lut ya kecing syakri Blei ya kecing Blei ke jongi hakicat meri jongi ngidon sipun kini ki pateng ki bawan ban besut wat hadu kecing kerstan ke jongi ngam penrem ya ki barang don ha kecing ke berem lada firang don ha kecing pile kum tu kebiang fin dengan keren ni ki banget ujisu lada filanget ujisu pide ban su tu ga Ktien jong Blei ka kwa ayu na kecing ke jongfi. Tunggu lagi impek ke poin ke peningkong ke pengabu hangne. Galatia kalau nang besar ke dekat ke bespo ke Kawei. Pia sumari ke Sngi badi ke benai badi ke snem. Ngas ngotien siapang jong pi yo ba kumno ngatrei le no siapang jong pi. Kia sumari ke Sngi ke benai ke snem. Nyawan raklut hadu mentang nyawan raklut ya kata ke jing perkhat jongi ke bamdai bat ke gospel. Kat nu na peng jong pi hakum kani ke Sngi meminta ke Sngi son dia. Bapi perkat ban ya siu pisah ban bomlong ke dia son dia. Babun ngia perkat kumta kadang dong hadu mentang kadang ya kynduh iki priuru. Mlong ban ya pisah ke dia son dia. Na pisong taksi pihak pisah, na pirung restoran pihak pisah pat kata pim perkat. Ngia buat steng Shillong bat ngiwan ra ikani ke pateng hangne. Subu mentala da kani ke government central government. Kong nadu kani ke Sngi menta ngin ke son dia ke dia long tray ngin plak cuti no homon dia pinlem no pi jisu di try jong sabatan kam dei ngimani ke Sngi ngimani try bat kam dei tang hakunu ke Sngi ngimani Blei teng ngan kran ni teng ngia kan mau burom kemie burom kepa mo burom enu tang sisien sisnam mendai ngaper ini enu bangakran ni ngidan modas dia ngidan fadas dia ngidan babun ki dia Menu buram kemi kepatang sisian cisnam. U Blei wang buram mi kepa kamut bro syirta pihak ban buram mi kepa. Mendai tang tu Sngi. Nadu bami Valentine's Day mo kiadon. Hak tu Sngi ki day long special lut ki brio berkhat. Ndrai kata kamlong kat kum ke gospel ke jong Blei bangingi mendai ban pek tang ko Sngi ya kanu noru ke bangingi kwa ban le. PM Bu Blei ngan ni tuai fi 24/7. Ngakendek seng miat ro ngadwai. Ngaya lanti nganya kali ro ngadwai. Mau Blei jongi u mapila ban rong sak Jaka bakentang tam haki por paro. Daga snam ke jong Jisu. Mendai pinda abadu sonde pin mani U Blei. Ngam padra mi kini hakasin sonde pimle ai pida shong khop hiang. Ndai tang poi mondi pat pim itu su pida kristan. Ndai bang pandrem ngakren ya kai ke bangingi long baro. Fi teng ni perkhat iki Sngi ni perkhat iki berkhat. Bat ngiwan ra ya kini hakani ke jingai kristan ke jong. Ngiwan ra iki ni hakata korkom syakri Blei ke jong. Kabaar. Hak jingit peteng jungi. Ngahapan keren ni kau bawa ngifingan keren namar bakan syai ya ke ego obstacol keren ni. Bangi penkelano ya ke gospel sya ke baper. Kat nungon hayeng jo fin dayak brio bapim kang ya ke jingkang. Piap ado dalat miet ngam tip tau lat miet mut kumnoru. Namar ba itu bayap insawan tiet jingkang. Iswan penki aku perda dan gila gi bobo do atane moida ban I kidak kecat ro bawan mendai mga syukuran ya gani andai ngani tu ifi ke ke bakta bat ke jinget jungi kalong serius ni kalong ke ba ma ba ya ke cim ke jonga jong fi lesi ya finale nganum pulia ar Samuel ke nong bakat ar ke dekat ar pulai pikan mau ne am hadien bau David uklem bat ke bat siapa itu ikon bakak ha ipang
Bat kat bidang pang u David u sya jing en u tia kynduh. Bro simiet kita gi basan gitu baru kisakri jong u ki penbori u banwan sieng ban som mencaj ban bam ndrei tre. Ndai layam usum usaj ubam uwan sieng. Ban kay gabo uang habaki keliki ong beduduk mana bipang. Mesya jing en meyam. Mentah bila ayap pada im melilai syuk ima. Kay bu David uang. Uang nga ngan selet si ndrei mai inum la manwan phai sang. U David u di prophet jong blai nafi pulia bahai ya ki ai gi batho akasam ku David fin i ulakran lupai ke ga ban sejah sedien. Ki bayam kinum la syuk banwan. Ngakwa ban kan clear lani kan daweng na kejimut jong khat jong fi. Kawei ke jingja kaba u try jisu hu ya thu kadai sapang u Lazarus ba urius pa Lukas kan rio kalnong na do khat khat kan dai ter. Ngan mulai ban pulia kan sime kapor. Anda ulas Lazarus utu bakrong ba uturus pa ki yap ki apoi selaki jong di Jaka. Mdai ba ya thu ki apostol mdai ba ya thu ki brio jong blai ya thu u jisu ya gini. Udah ai kerteng ru u Lazarus yu tu nongkrong. Ngamtip kadai ke farsi ne kadai ke bajasya tambah udah ada ke kerteng. Ulas Lazarus upoi syakat syadem ke jong Abraham. Kat ba uturus pa upoi syakat Jaka ke ba terkong ke badan gading. Bat uni urus pa abu yui na Shillong se Shillong. Haka pertai mesiam gitu gi yui na Shillong. U request ya u mo ukarpan ya Abraham ong pa Lazarus ban wi eksing rati jong u. Haka ban pen hi u thli jong un mala terkong balat ke jingkyrkhu jingshit. Nga perkhat ikan ya mensua Lazarus u syong hang tai. Haka po ban mi tan naka mo naka Jaka ke jong u kabam rubam tak tu batam ka khti ke jat jong u le trai ke bajaing sudah mentau request ya tu khti ke bajaing bosi im por ban wi aku man wan ban pendai sentur jong u wa Abraham wong mla syo wong pet nang ni situ sime ka don ka kharai nganum pulie kata ka dekat kum ka khti jong dai mer memla monan sini ulas ras umla monan situ. Wong to phai Lazarus ni thu ki para jong asan ngut ki dang don. Ki im kejo jing im sawan sini. Bandalami pat du bayam kila ban ngai. Abraham ong ki don Moses ki don ki nong thu lupa. Naman dalami pat bayam ru onom don banget. Lada fim ngai ya ka Ktien jong blai bayalap nang ni ka Jaka la ni manu ubri jong blai bayalap la ni mapi pi selok da Ktien jong blai. Nakim priang dami pat bayam ru ki nom priang. Bat ngai bahang ni mla syu utu bayap ubanwan syaka Jaka jong ki im. Bat teng ke das ngukor Paham siya mga yosno. Ujisu ang iyo bayap mate bayap. Ngasi perkhat ya kata. Piti mentang ngasung thu ya kata. Dang menin nga syong perkhat. Ngau try kamut kumnu bayap mate iyo bayap. Fit ndalayam kamen siam kamdan tu. Tu kamen siam kala alet. Ban kay gibadan tu dan sang tu kamet kaman saput. Kitu giban ya tep ru ki tep da kamet hi. Da kamen siam kimla ban tep ya tu kamet. Mga mapingi musang eliti teliau ngira di dekamet hi takadaw ang kabayap katep kabayap nomor kanir ko masayam fi kemensiam kanum don nang tu pimla ban connect ba kemensiam tu jing tep nang fi sisian bau yam ubria umino kemensiam nang tu takadaw kasih seong no lakhlat babun kim jukam ong layap ki soto amet kadai ka basisya ki suklat no nakamet ban ngakan mau ngasasoto ikan yang ngakan mau ngapuli Kawei tas ni aslam ba ki khandai pu an khandai pulai ngadawan sutrai kedon kuwi gijingjang tai po Iraq bo utau general usium pai u ban peniap do itu Kristan ko por bat kat bu peniap itu Kristan shwa bikin tukut mesim ke penlingoi u kolong baki fu sam rkhie ki pet sebeneng ulingo u kli balai sebalai ki long kumta gui pro khai ki tieng ban cha peniap ndrei ki tai ki fu sam rkhie ki pet sebeneng hakui gesngi kat kum kata ke Jingduwai u Blei u pli ki khmat ngam sim jong u shwa bikin yap i ki angel ki wan ban sha ki oh ngong aingu U Blei. Fila sian ma fi mi na kamet jong fi ki angel ki don. Lada fi dei pada ki bam tip U Blei ki don de ki pat ki chat angel. Ki ban patangan ni to kamen siam ki jong fi. Ba katanga yo I lemba ki testimony jong ki babon ki brio hakapor ki yap ki embyang ki batai ya ke ai ka baja. U Blei sha ki ban embyang. Bat hang ni ngai u bayam umla syuk banwan. Namar ba kani ka kta e ka jinget takada boleh ngasusu kiaman kan kani ngi bu ya kani hakajimot ki jongi. Ban ngia penwan lang yang kata haga jinget kejongi. Nang ta Kawei pada kebanganga UI
kepada nak kejat meriu jongi. Onda hapa mi yang persen. Ni saya jong wat num pentut bayok sengosi kiblei. Pisi yok sengo ni ami kata. Mendai mengasyukran nang ni ngani tu ifi ngakwa ban laulot ike ike bapi badan nak kajing im kejofi. Namar bakan num kelab her kan gospel ke bapi dan boleh. Namar ngangal amat lah dia kiwan ra itu sedap ban ya thang. Ngongan nai thang shu lai long stan ngong shu dwai no keteng jong jisu. Yong em sesusi kiblei. Ngasu kuat dumok kita kiblei tang bat perkhat dak se kta ya gitu perkhat. Ngani tu ifi kibrang ngai jingai barem ngam ong ei namar bapi dan hang tu. Ndrei ya phi kibrang ngai utra jisu. Tongin sengau tu ngim don shu kiblei. Don tang wei blei. Amen. Bat kata kedik bangi ublei takada upol ong aku tu kopor ke wan rap yang ke jing out share ke wan rap yang itu ke jing tekti ke jing sat luta baro ka penuet ya ke jing sakri jong ke jingaiei jong ke gospel ke jong try. Nang ta ngan lek dater bat Kawei pada ngasai ngakwa ngan lau lut mo ifi na ke jing kat. Da fi yalam gi klung men miet ngi kita tayong. Kita besuk bi kendok jing perut. Mendai pengasyukuran ngakeli balai filek akum ni. Isnai tu dung tu kendok jepro itu kelong do. Ki ong na ban lat gi kesuat ikrai. Lada ka jingiap ke jong trai halor ke ding pena. Ke jing sispa jong ukam patla ban dai fi ni kesuat ikrai ten nai long kristan ni ru. Amen. Namar balai ngidon kam uni ublai ba pelat luat ingi. Tinggi nomor rasyo dak Kawei nomor kan ni boleh ngasuh orang ifi ka kata ika jingan ngingen bangin lat ngi kesuat ngingen malat ngi krai dak bengi besu itu giding kendok mengi tayong tapi kuat mantap melilai tak tambah kata ka di jing sisa dak fi sungu tu ba gospel kamsha ai kata ka syong happy ba pinjit pin rai nang ta Kawei pada Kawei dai bat kini ke pateng fi sungu ne mi ka Ktien bambet kam tam ka jat meriu jingin dak pilak kelitan kiom bi bambet pihak sengap no. Ngasuh bambet keteng tu kesuat euro basu abet pilek ke tu untuk abet dan. Pi men syua ngimun kap tersim men mian dia omlong men kap tersim. Pilih tenyut men mian dia omlong. Dong balai bambet lakun. Kat berfikir ikut bambet. Ngada su syarayu ni bambet nomor bomlong men lai euro. Ndrai kata kate merau biang yangi hak jinget ke bamdai. Mendai mengasyukran Ndrai kini ke penbelat kini ke jinget pateng ngapateng ke penbelat yangi hak jingiat kristan ke jongi. Babun tinggi dang le akum ni. Ngelong kristan tinggi le lu di kini. Nomor balai bujisku uwan wan penskam miki hukum. Mendai pendam. Fulfill kadai pendam mendai penskam. Fingi bias nang tua bujisu wan penskam le lu di kini barokhat. Ngan itu ifi ka gospel kan long kan kelap her bat ublei unum don Bynta hakata ke jingiat lenti jongi bat ublei. Siti ba jong galtia kalau nang ba ar khat ba khan riu ba ar Kawei. Ngan puli ba khan riu bat ba ar Kawei kit khat naka siti se galtia kalau nang ba ar. Penban habang item ba on penksan yo ubriu dagi jingle ke hukum. Hendrai tang dagi jinget hau Jesus Christ wat mangiru ngilanget hau Christ bat dagi jingle ke hukum nabat dagi jingle ke hukum on penkesan kenya Kawei ke doru ngam pelen oi ke Jingaiei U Blei namar lada ka hok kalong daka hukum dia kum tau Christ ulayap le no ei kini ka Ktien kadi ka bakta bahenga lada ngatang perkhat dagi hukum ke jingiap ke jong Christ kalong le no ei pin pelen oi ke jingiap jong Christ ka dor ka ba omdan bala man siu menu ngasngau ma hadu kata-kata bat ting ngasuma babon na preng jongi mangiyang nang ni ngi kampen bor gi brio bandrung yang sa hukum ngasai keren ni kani hadian ngi pen bor gi brio bandrung sa hukum fila da fila jaseng kanunu gi jing sakri la da fi ngau tu ei pin keli na gitu gi badan kinong elam hak tu gi jing sakri la da maki ki ong kum tu pinamuat so na Bible pin ko ngo be ke jing ong ge jongki ban ngong kata kalong ke babakla ngani tu ifi ke bening kong ru ngang dangwan ni kat bang yo sngowi pastor kran yo tu ifi ngawan na Ktien U Blei kadaine kam dei kata ngidon hok ban bisar kat kum Ktien U Blei ngi hab ban disen lani banda tunjuk lot iki men siem baro kata pila ban le ikai ke bangakran hang ni pet na Ktien U Blei ke bangakran kadaine em lada kam dei kan tan ndei tamakran hang ni sungoi lot barkhai ngani tu ifi pinpoi ha ka ba e jong ke jim ke jong fi ngani keren mentas panggi hukum pensaning di hukum ladang kecik penem kolong da hukum ukres yap lenoi
Kalau saya kalau nong ba khot bakan reu kom no kum namar kata wat ai unu un bisari fi ka babam lani ka badi lani spang Sngi jing Kawei lani unai thamai lani ya ka Sngi sabatan wat ai no ban bisari fi lor kini pimani U Blei 24/7 kat shaba pidon yalap be U Blei habadai por habam dei por bong Ktien U Blei ka Ktien U Blei ka kren shai ba on pen kesan ya da ka jingle ya ka hukum Exodus kelong arpsan khot arpar ko omno tia hang tangan ni syambat mi bat na lor kata ka jing tab isen ei na pedeng kita ki hirup ki bah lor kata ka senduk ka jing pla ngan yathu hami ki ei baro ki bangan hukum mi kon Israel Ukran na lor om na po ka senduk jutang U Blei Ukran na lor ka senduk jutang bat bahai ta kentian U Blei Ukran na lor ka senduk jutang na lor ka jing tab isen ei mercy seat Balik U Blei Ukran na po ka senduk jutang Nadu ki por msha ki don ha hukum U Blei uya deal uya kran uya deikam bar ki kon Israel na lor ka senduk jutang da ka jing isnei menengir wai ka jing isnei ki jong u ka baslei nginum la mlei hajan jong Blei da ei ru tang da ka jing isnei ka sam ba spa lai fun reo linga pulia man bakut jing isnei mo jong Blei ki ne shabam jukut ki jing isnei jong Blei ka ne shabam jukut ngam shwa lai ngapoi pulia ngala mo la poi slam hab yalam ngapulia wot ngayo ka sam spa lai fun reo nga pulia ngasom nga repeat ka ju nga solera hinrei nga perkat Paham ladam dei da jing isnei jong Blei nginom yadan kum ni ruang ni man ka por ka bangin syakri U Blei dei tang ka jing isnei be takada nda ka wan ka Jingaiei ka ni ka jing isnei ka wan rung ha ka jing ko chongi bat ngiru ka tu ka jing isnei ka trei ya ki weiru ngimle persha ino ngim sngo pihunya no ndrei ka tu jing isnei ka trei lyngba ka jing ko chongi bat hang ni ibu Blei u yeng bat Ukran na lor Leviticus nong bakhan reu khat ba ar no wan ban pa hul o ka jing isnei na lor ka jing tab isnei wan ban pa hul o kumon baro kalong na lor jong jing tab isnei balai U Blei Ukran na po senduk jutang pitip don iu senduk jutang udon kiuk siar budon ke mana udon Diengdoh ubala pu jong aron nang taki don ki maulung kniap jong ke jutang lani ki maulung kniap jong ke hukum ada U Blei Ukran da utai kiuk siar budon mana ke mana ka kren ya ke Ktien ke jong Blei ka Ktien jong Blei kalong lam ar liang serti kan peniklat ya ke GM na ka mensiem kadon bor hadu kata lada U Blei u ya dil nang ta pinpoi hape ada U Blei ya dilu Diengdoh ba phu jong aran ka bakran ni umensim ba khoi ka bakran ni ka jing bishar namar utu la bishar kita ki Egypt baro da U Blei Ukran da ka jing bishar ngai tu fi numla ban yang bat ki mauling kniam jong ka hukum da U Blei u yang na ka hukum ban ya deal bat fi numdan manu bala ban yang takada U Blei Ukran na lor ka jing tab isnei ka bakran ya ka Jingaiei na du ko por bat hang ni yang ba dang demo yangi banwanra hukum hagijing sekri Blei namada ko hukum nom pensan ni no ngako apin perkhat ekta dang demo yangi banginwanra hukum hagijing sekri Blei ka jongi dang dei yangi try mani out share dang dei yangi ban kinya balang dang dei yangi banwanra biang itu hukum ki bon bagi dan terus pa lai pautam ki hukum dang dei yangi banwanra apa di kita Apostol Paul ongkum no tengin pen na kiti si Filipi kalunang kabalai Pek ka dekat ke basan haduk kendai. Bala otshare yang haga ba prasngi na ka kinja Israel. Na ka Jat Benjamin u Hebrew na ki Hebrew. Syapang ka hukum u Farsi. Syapang ka jingshirhem u babe benya ka Balang. Syapang ka hok ka bana ka hukum u baklem jingrem. Hendrai kita ki balalong ki jingmento yang ye kini ngalanyo ke Jingduh nak mentau Kris. Ho sisyaken bat ngalanyo ye ki baro bakilong ki Jingduh nak menta ke jing bha kortam jong ke jingtip yo Kris Jisu uba utrai jonga. Na ka benta jong u ngaladu no ye ki baro bat nganyo syndrome ye ki knang ban yo Kris bat ba on syam yang ha u ubamdon ka hok ke jonga hi kataken ke bana ko hukum hendrai kata kepada ke jinget how Chris ka hok ka bana U Blei da ka jinget Apostol Paul uang klem kat hukum ngalong klem jingrem udai ba shirhem ha ki pateng ha ki hukum ndrei nam ta jong Chris uang nganyo syndrome lo ikini baro kata ka Ktien ka bang ayo bang ngidai manyo syndrome ki ki bamdai kat kum Ktien ka jong U Blei nginum ya boho brio hang ni Apostol Paul udah keren kata Ktien ngali macam tit ka boho mun kum no kemun nginum pen subha brio
Ngin me boh abri ngin ya boh U Blei ngin dapan subhai U Blei. Namat pin poi ngani tu fi Syakri U Blei pin poi ha Jaka ba pin hab ban yeng. Pi hab ban jet pen subhai no. Ya U Blei ne ya kibrio. Fi ke jing pen subhai kibrio kalong ke jing riam ong ka Ktien ke jong U Blei. Bat hangne ngai kumoi fi mane kat kum ka hukum ulong klem jingram. Ndrei kat kum ke Jingaiei sti beningkong Sohthri mutil nong beningkong dekat bakasan wong na kinong popro ngalong ubokong santam. Kumangala dep wong fi mane dang dei yangi banya biang sya ke hukum. Ngaku apin perkhat ekta dang dei yangi ban wara biang ke hukum. Lada ngi wara biang hukum ke jing yap ke jong kris kan kelalong le no ei. Ngani tu fi keran Kawei ke Bynta ke bangani keran hangne. Kata kalong Kawei nag sipo. Kacing keli kalong hakacim ke jonga ngani share ke iga bang nasem. Ngayo snobon bahagi brio. Kidan ki parlong ki baya keran ba kyong ngingim aisyo ke tuan marka dai hukum. Ngau nga ki dikim suthu. Namaril dia ngahikai baban ai kini live post nem ngai Kawei nag sipo. Hendrai kata ke jingkran jongki nakapor sya kapor kawan ke jingkeli. Kawei ni kispo kadai ke hukum ne kamdai. Ngamyo jubab kanu hendrai hakoi ke singa yo ya Kawei ke Ktien bat ngasa syai. Hendrai syai kata ngaku an pen syai fi gini Kawei ni kispo kamkran ya ke pisah. Pilih nadu basdang ke Bible hadu bakut kamkran ya ke pisah. U Jacob ukular ban ai Kawei ni kispo la da U Blei kyrkhu syai u. Dai napet ntan record bu ai Kawei ni kispo. Abraham uai na kecing lutia, kecing ti kalau ke jingbam kalau menong siar kalau menong rupa dekat kamkeran baik tek ya kepisah. But the village hakini ki baro kecing wat kejongan itu ifi ngami I bagi ai Kawei expo dah kepisah. Dan ki boong ba mensua ki rap ti ki ai de kecing tung. Ndrengi menta bai tre office tingin nundan jing rap. Ndrengan pen ifi. Nganum lek ban pulie ngan suong ifi. Lukas arfway kelenong dekat baar. Hakapor yung Jisu gerang dai ke hukum. U Jisu upen ya kitu ki bon rak jing aingo. U ui lesip hiyo sngawi gani rapor u ui to kan thai ke bai ar damli. Da ka pisa ki ai jing aingo. Nang ta kata ka dai ke bu ai u ui bagi ai jing aingo. Nang ta pin lek mathias lenong bakhat nyo dekat baar punyo. Wahab siu khajana ke temple tax, khajana sya ke temple. Ukeli u Petrus ong ngi ki khon ngi dei ban siu khajana, Petrus ong em. Dei tang ki banabar ban siu. Wong tok tingim hap ngalong free ke tangim hap siu. Tamu Jisu ong yu em biyo kar pensosi yaki tong ni ai. Wong Petrus thelek khwai. Kadok ha ba mangat ningkong piet ek tok sentur kan don si shekel hang tu. Sali ai ya me ba denga kaladam. Pi ndapi poi haki wei siu tax ai jing aingo ukran ni kapisa. Ndrei pen nda poi haka wei nagi spo. Matias nong ba arfulai ga dekat ba arfulai. Uongi farsi bakim ai jing ki ai ga wei ni spo ki dil pudina cumin. Kini ki jing rap. Pinalet ka Ktien U Blei pini ba kanum don jing pli ha ka yeng kan show jing bam. Bible kasi ka thok bi yeng kan show ndrei ki thok storehouse Bible faring. Kadai bakan show jingbam, menshua kim don bang bakan show pisa. Kadai ka jingkan show jingbam, kenang begitu ki lebi baro ki ba em nang tu, kinyo jingbam nang tu. Kadai ka jingbam kam dai ka pisa. Ngakwa pin syai bahaya kata. Kawei ni spoke kam dai ya ka pisa, kadai ka jingbam. Ka pisa ka don nadu Genesis nadu kal nong bakhat nyo ngalap la tho spang ka pisa. Kamun nadu ki por menshua ka pisa ka don tangba Kawei ni sipo kadai ni kijingmi kadai nak ki bamdai ka pisa la si kalam long ki jor kalam long ki kinunu kijingmi ki so ala ni kinunu kita kidai Kawei na sipo but ka jubab ka bang ngayo ani tu ifi ngini man pai Hebrew glenong banyo ka dekat ka basan ayu ka Ktien U Blei ngawat ni tu ifi ngawat ka donot sya life host nem ngale ekani ngahikai ru ikiwei ndang alatip ngada snor si akhmat U Blei na Marvin ngapenbor iki brio banrung biang sya ka hukum tongin lek ban pulie ngan pulie ngan sepak buat ipi hadian yaki agi bedon kam Hebrew glenong menyo ka dekat basan bat kita ki ban lagi khon ulebi ki bayo ya ka kam Lyngdoh
Toi ong lang ban nga kidon ka hukum ban sim ka basipho na upat lang kat bakum ka hukum. Kadai ka hukum na kamdai. Arsien sisian baka Ktien U Blei ka keren arsien ka skemha. Kidon ni hukum ban sim ka basipho kat kum ka hukum. Pinuan ra hakani ka ya jong Jingaiei nga ngasngau ba kalong ka babakla. Mendai mga persya da fi kwa ban ai. Sipo ai filam ai khandai ni sipo rum ni lai. Ngan sa pani fi kumno fi di ban ai. No teng teng da karan nang ni tiong ni kilam batai pa ngin ai kumno. Makibun gibriyo ba kwa ban ai. Ngan itu fi gidan gibriyo gi Blei kyrkhu. Bakin ai se ka kam ga jong Blei na ya ken sipo Kawei ni sipo ne khandai ni sipo kilaban ai hadu khandai siteng na sipo. Ukul giat u ai khandai na sipo. Se ka kam ga jong Blei. Hadu mentang ya shoot tukul giat don syung ngidang ya shoot tukul giat kadang sa ba itu gabran na Mawlai ka jingkyrkhu jong Blei kadang sa. Bat lada phim ai Kawei ni sipo ka pat kum malaki lai philong balatim. Tip philong balatim kum non da phil amat u jisu. Ulakit lo di jingtim halor ka dieng long balatim itu berkhoj basdian na ka dieng. Bar u jisu lakit di jingtim jongi da phil amat u jisu ka te jingtim kamla asyuban wan nafi. Ngam syat na long numnor ngam nuot man keren na mar perkhat itu malaki unsong bet ngatu lani ngaluti U Blei. Ndai nangal ayo ya kini ka Ktien ngan itu ifi ka pensyai ya ka dono jonga pleng kini Kawei na kispo kamdai syu yangi kadai kat kum ko hukum. Ngan pendap ikai bang pulia mene kat bakum ko hukum kata kalong nala ki para lakini ki lami no na kesengkai Abraham. Ngai itu Ktien lakini kidami no nagsingkay Abraham. Ktien ga Bible parang ong do. Kamon kadon kay berkat. Wat lakim day hendray lakini kilami no nagsingkay Abraham. Mau Abraham uklam dan hukum. Hakapo yung Abraham dan hukum, Abraham uyam na kajinget. Wat lakilami no na kajinget hendray no marka ni kaya jong hukum kihaman ay. Ikaw ini sipo. Hendray ngi mentang ilapoy biang sa kaya jong Jingaiei. Ban ngam berkat. Lesi ngalaman oy kania jingkyrkhu baro kidon kampisa. Hanunu ke jingkyrkhu lesi bisngap ingan ki por hanunu jingkyrkhu ba pipidon. Katu ke jingkyrkhu jong fi, ke jingkyrkhu jong i hangnia, ngidan kam masio baiwai. Ngidan kam masio ke bailat, ngidan kam ban tiet kitiar kita ngidan kam masio tulap, ngidan kam sibon. Hendrai kam dei pat ba pinrung sa hukum ban pandap igini ke jingdan kam ke jong fi. Lada kam dam pet bha katu ke jingkyrkhu jong fi, kadai bu Blei penyeng ne, kadai bu brio penyeng. Na pila apoy hang niya nay pin poy ha ka ba e pi persobha ya U Blei ne pin persobha ya U Brio namar nga i ha ka generation jongi ngam das kwa ay man kren hendrai na ka generation jongi ni so komen la do khon la do bahiyeng men opara jongi uli pili pastor do khon jongi uli pili fadar da khon jongi ka le long sister nga i ki das ngo tanat kata ri ba bhan ma ki le ya ba bha hendrai U Blei khot ne em ka jingkali ka long U Blei u khot ne em ngan itu ifi yang nadu kipor masyaallah penbor ban lek kuliah ke Bible College ngal pendap lot kita semni ngal hiat bat pla bat Bible bat notebook bar khoi ban lek namar hangahi hadu mentang atip ke jing kuliah ka khamba pi kham tip sibon ki ai bar khoi ngam perem ke jing kuliah hendreng ayo jebab badu nyosian mangam dai ban lek kuliah ngayo bakat du hi kadai opsul poli buang khamlet stu ndai nga ap tra ni gospel ka wan be no Blei bat nga i gani ka bawan fasan no Blei pleng ka khambyang ban ni sakri U Blei fi ka e ka U Blei ula penya nya fi utip ban khat fi la da U Blei ula penyang nya fi ngani tu fi num kerdu pisah tu jing sakri ka jong fi amen ngapet ya ka e ka bangai practical hangne ngimnya pan pisah ngi pentip sa gibriyo bar khat nginton mentang nginton ke jaseng ke festival of grace ngilut pisang ngi pentip fi ai fi mai ka jong fi Namar Blei kamdai yangi ban le ya KKA ke balong persya ya Ktien ke jong Blei. Ude ber uang hagi por baro le singan numput nang no ude ber uang nadu nang sala dang samla mentang ala temen ngam i bu bahok unsya e ben bat ki khon ki pateng jong u kin krong kupu. Ngatrai piakan mawe kata. Ndrei menta nangila asyakri Blei ngi kelalong nongkrong. Namar ngi pendap sibun ki en belom nang nieng bat ngi sam sibun. Man lau benai ngam peram ya kania ke ba pihak ban lek tambah ngakren ya ke ai ke balong kat kum Ktien jong Blei num dan nongkrong ki basyakri U Blei
Nai kuslai kapan nak kamuan kabisa ni syakri kadi jong U Blei utip ban pendap ini jing syakri. Kata kadi ban long kom ta la da jing syakri kadi U Blei penyeng. U Blei sia umat kuslai nam ta jong fi. La U Blei la penyeng subuk la da manu mental la da mapi na manga. Ngibu ya nu ban le ya nu ka kam la da kidon kam sangin ai. Da don kam penuit ya ki ngin lek persya ya ki ru namar Blei mengingi penyeng ya ki. Ngang si ai sampul ni. Ka government ka penyeng traffic police sang dia. Pinapai Dei bahek brio. Dan tulai ru hang tu, tamun darah akti tu katrok abkhat khat saw khat prasaka kan hab bret. Pimla ban le eu tu, hakta si tu pelit. Ke government borok Kawei kan bang op eu tu, pin sakem. Mudur ngasi mudur dia kata nama lada U Blei penyang yanu, pikta kelumar uang wat kata i belak penslet. Fi kejing sekri U Blei, mendai bangin tiang mendap pisah. Lada kam dap pisah kejing sekri pet bahaka dai ne U Blei penyang. Ngahap ban kran da ka badai ban kran namar ba ngai mendai bangasu kran ngai babun ngelik puli pastor wat hagaching puli ru kidan gibi tho enga bangada lap fasani hagaching puli ru ya pet no nang tu nang ni ban ya tho ban la ban pas ba dala kli ki blai phele kum tu kyong namar hagajala jongi nangi pas ngi yo kam hapos state government i hamne puli ban sakri blai ki puli ban yo kam bopli mnilai ki le amnum noru Ringai keren yang ini U Blei khot upenian. Lalu U Blei ulak khot yang angan itu ifi kam dei kebas yang bangalaban ka kam. Hakiti kipor mensyara dengan ka kam ngasu thu ngalapoi haba menta. Kesakri Blei lakut. Da pimton pisah syu pin hap krong ngani itu ifi kejing sakri Blei kelakut. Lada pila baklahi kejing jet kan ya kecim kejongi. But ai bo bapiyat U Blei pin sngo thu dei U Blei sisana yang ubakhat kecim jofi. Nai sule nong elam klem khot U Blei. Bubun ding ele kum tangam penrem taknong ngam da penslur than ngam ngap thu ya kejing khot jong Blei. Nga ong ye kini ketian lada U Blei ula khon. Un sa penyeng ye fi bat num dan bala ban pen hiar ye fi nak tu Jaka. Pin dale sum no pin num la. Namar bala U Blei penyeng U Blei bat ka beneng baro ken bang op ya ke U Blei penyeng. Pin num kerdo ru em. Kata kalong ke U Blei un pendam. Tongin le lesing anum lej ban pulit city si Filipi nong basau khat ba khatsan khat riu khat nyu wapsol pol ru udon kampisa tambang ayu uklam ong ai piklam ai Kawei ngi spo betho ang tu wang aingu U Blei na marban na kata kejing pamla ti kejongki siwat arwat pia pha jing arab yang kadai jingkyrkhu jonga ba jong fin da pilawan nak nunu kejing sakri fi don nak nunu kejing sakri U Blei usabu ak donot jong fi ayu fin le nam tang jung sakri U Blei un kyrkhu ye pi un pharu ye pi ba pin ai ba ku jing sakri kan ya sprang da pi ko aban ai le se bobon sakri gini pi mi kai padangin ai kumno ka tho ka tin jong Blei ar ko den nong ba khandai ka khot ban nyo hado khat wei tongan puli wei po wei na pi ka bo thmu hala ka donot kum taun ai om na ka ba snosi lani na ka ba penbor namar U Blei u e yau ba ai da ka ba kemen ken But U Blei ula ban penroi kerhai ya kejing baro syafi khnang bahaba pidon halagasi kejing dap brom hakiki baro pinyo nang roi kerhai sya kejing le bha baro kumbala tho ula bet kerhai ula ai hibedok ka hok jongu ka yai sa bam cukut kata ka dei pin ai kumno nai ai ba penbor fi ai Bu Blei bu ka donot ka jong fi ngani thu teng U Blei un bu sibon bha ka donot ka jong fi ba pipi haban ai kadon kapor ngani thu fi ka jingfla ka banga nga syam don hagoi ka sian don wi papang leseng anum de thu tan hai ka jingpang ro ka bajur ti namar ka jinget na yang na samro ki mi pecho ti hab ye pet itu ki baile jeseng lang idon ha ka hospital bat kadon ka jing pentip ba idon badan hospital ta im don pisah ki bala banirap sumba banirap lem kata kalong ka badai ban pentip mong ye fi kan no dan kam banirap ngihap yakit lang iwe mendai tang pura bon jeseng de don ki bapti ki baduk ki bestom hanu no bapitip yarap yaki U Blei un kyrkhu ifi bat ngani thu ifi hakata ka jing pentip kumta U Blei ukran ka donot jonga wong close no to FD jome ailot tu berkhat ngaperkhat ta sipang tu fi tangita ngadon balai ha bangakran spangjing ai ngan ai ta tes ni kanlong jingkyrkhu ka jing jofi itang ngadon ngani thu ifi idei bangaset tingkai ben namar ngam jusnat ban pan pesan nunu ta de ke jinglong jonga ngam jusnat ban pan pesan nunu
ngasuleran ru manlipan pisan na kiwei ngayale kat bala bantingkai pisan nama dadon kam ya ka family ngabu ita bangan sei ngong try ngadon tang itu ndrei tak tin try te hang ye gatuk di berkhot close na gatuk li ai tang ita ngadon ngani tu ifi ila long la dakran daga Ktien perthai ila long jingim dita bangasani ai taru ngani tu ifi ngaap arsi lai sngi namar ka pelatnya Aku isi tak Balang yo so ilami hospital so relief kendian. Ngali kendo itaiwe iba depet eta Sohthri. Ngong labiang am ilami hospital yung MP ka bildang duna. Pa yasi ulun. Ngong nang sas kan no. Kat lidon ako arba. Sen batay te fi tik ya kata amount bu blay o nga. Ani nga bat ya ka kli ngong try map. Ngalet hang tahi ngani tu ifi nga ai kata ngami tu ngasusarong bang ai. Dengan itu ifi ublay kyrkhu sispa sya ek pa ngadu lada ublay ko ban kyrkhu ifi nuno ke Sohthri bapidon wat tiang bapi hab man le rong sak hukum ndrei fi syukran yaki duai lada ublay peniang tu Sohthri ifi pinumla kanwan sibon hakisinya anti ublay pinum ruspa pinum dok pin biang bet na dong sedong ngalap ya kata kat bapidon kam pinyo pinum kerdo num dan babenya pi bapi dok bapi kerdo pi ya ublay sepet tang kan no Pihapanya lembaga jingduh pin Sohthri bedong ngangahap ya kata. Hendrai kata ka di jing sisa ka boblay ukwa ngi la pikwa man ai. Wat ai na ba penbor, wat ai na ba sungsi ru. Mensuan nomor banda ai ni la buhut ting lak. Mo ngabubun nga lektur sini stai la lang san banai ru banai fi ngan dasai ngan dapet pai no stai. Kalau bun pelan. Bat ngayat pada ngalong wi kum tuhi. Ngomong boblay kyrkhu wi ka donut jungi. Hendrai tungin mo ra hukum syo nomor ublay onom stanan lesi nga sapen ifi ke ibadian ar koren kala nong pra de khot ba ar kumno ba ka jing tunjo ba khrau ka jing jenjar ka jing dap ka jing kemen jongki bat ka jing duk sat jongki kila roi kar hai hadu ka jing slei ka jing ai ka lo jongki kam dei shu ki ai ko ni shpo ndai na pneng jong ka jing duk kim salia ban ai sa ka kam ka jong ublay hadu ba kinda Ublay unda kyrkhu hadu unda shlei ke jingkyrkhu haka tiar ka jongki kata kadik ublay ule lado ko am kyrkhu ifi unong ifi ai pimla ma shule yak per jong fi lada pidon per mali war ro hadam banwat kaba lada pi lembet ang tu kata kadai haka hima ka jong ublay lada ublay ko am kyrkhu ifi un kran ifi ba pin ai ai bat ka jing ai ngo kadai ka ublay uda pet ko ba pet yak tung thek bano adam li ong ka ai la ka jing im bat ngakwa ban pen ifi ka ni Kawei Ngan keren sapang kawain. Kabaya hap bat ke iga bangalak keren. Matias kalnong bakhandai ga dekhot ka bakhanyo. Lem ni kim jubo ya kawan thama ya kilwas ni barim. Lem da kumta kita kilwas ni ki pedang ti ka jauno ka kawan bat kita kilwas ni ki jotno. Hendrai ki bu ya kawan thama ya kilwas ni thamai bakin ya bha baroar. Jisu keren sapang kilwas ni bat kawan. Hitip kiluas ni di mano mangi ladangi dang don tu jinget ke barim kawan ka bathmai katang suan kan pen pedang katu kawan ru kan lat lut serut hidem kibriya ki badan bala yahat pala ka barim pani ka jingtrei jong men siam lete kamrung su khandaru ada ka rung ru kin sep tiang kin pen ngangi ki bobon namanda ko jor ka jing sep tiang ki men sim bam man ru ki trei lang hang tu kanang penting syu yaki ujisu pen kala wan ya ka ya ne senong ba ar khot manikong ter le singam nulit man pulia usha khot choi gijing Kawei hagni gijing Kawei mau bek senran lalong ki gas bo sha khot jatu kinsan wan ke meri kong jisu lalut wan Ranga khot ya pi gijing Kawei hiang jonga mo dan menu buan ong ya pi ai kila alut kha hon tai film no kam ya connect ai ru em bau jisu alut wan hang tu jing Kawei tikitip gitu kan ong itu nong try jong jing Kawei ong itu nong lek kurem habakwan ong ikani ngasotanat ya kai bu jisu ong ku ko briu ngan le yu bat pha kapor jonga kampat dei Pila dah pihak connect ia katu kawan bat kapor nyong jisu pin hapan perkat jeliu ha bat banga perkat bahai kini ngasayo ia ke ei kabu jisu keren hangne kapor jonga kampat dei
Como ifi mana ka testament ka trekam on dalayam ubatau ya ka testament. Uji suang ni ukran ya mensiam uba unsapha. Ya mensiam bakho lai kum kawan ka bathamai. Pat hangne on dalalut kawan rem kani kawan rem kadai ka bau usnaya ka. Kasimpor le sia shitayo hadu laisnem bakin le ya kawan ka babha. Bat kani kawan kalalut no. Bat on dala yo mat ikawan ka bau jisu penkelana tu ko utu unong sensar yung jing Kawei ulet kan roy yo tu nong let kurim. Wong ki bro ki bu ikawan ka babha. Nakman ndakila khamya sho bah mo. No fin lai diwan ha jing Kawei te ngai ibe kan long be kumta. Ndakila khamya sho bah fin ada ka bas niuro kam tip sho. Labar lai bunya hang tu mitu ithau sho te kan ya be ka turu. Ulit kan roy beli menang bu kini ka babha. Namar kani kamdai ka basna ubrio. Kini kawan kadi kabawan na ublei. Namar blei kawan kabarim ka keren ia ka hukum. Kawan ka batmai ka keren ia ka Jingaiei. Kat hidang don wan rim ujisu onnom ai ia kawan ka batmai. Jisu wang padai ka por. Ngah baniam syuati man thau kan ka testament. Nang tanga sa ai kawan. Nrei kini kami ka jong u hapertai kalau ong mdan wan shu. Ngai kini Kawei wat la kampat dei ka por ngayo kini sa wat la kampat dei ka por. Nrei nda phim don shu kawan rim hi ublei unlei. Lada kala lut hi ke ka barim na kachim jofi fidon kami ka jingkia. Pidon kami ka jingyo ka jingkon, pidon kami ka yo kami jam, pidon kami ka jingjob ka jingpulia barkhat. Nda fila lut hi ka barim ni tu ifi wat la kampat dei ka por ublei unlei. Men, namar belai mdon shu kabarim, kampen win. Menu belai tong ngi musang ni belai tong di gitu giten nak korum. Ndak kadon ke jabo hang tu pinum tong lang baga tu keten. Fin kenro lada kam khoi fin shoot de dei berkhoi namar pinum tre ban tong tu ke badon tu ke jabo bat ba pindi pinon pendon kamera. Ngin pen khoi be ka tu. Takra hang ni ndak lalut kawan rem ujisu padai ke por ule ya ke ke ba Thamai hang ni kalong open dam da kawan ke bathamai. Pitip kidon gibril ayat palat ha kabarim. Kim so sanat shu ke bathamai. Ngakran ya badai ba kejingat. Nda fila shu telun ba ke kabarim ni thoi fi ngasapni fi na Ktien U Blei. Kim kwa shu ya ke bathamai. Shi osngau ne shi ong ngim jule kum tu. Ngayo osngau bon ba ki ong ngim jule am tu. Hangiem ngim jule am tu. Nomor Blei kabes kabarim. Kidai ru ban ong kumta Lukas san kalenong dukat balai kundai ko ongno omdon menu ru habaula di ya kabarim ubakwa ya kabathamai nabau ong kabha kabarim ngai i hakijing sekri blai kalong kumta na fila poile hakerdan fila long basan long pastor lai ngani tu fika bah fin hiar biang ban lej ban ko ngo ya ke gijing trei gijong mensiam nomor blai kini kabarim kal abang dia Kung Ktien U Blei kabha kabarim. Om jule kum ni hakani kajing syakri ka jongi. Bat ngakwa man peni fi kam ke apostol. Kalau nong kabaar. Man ya keren sepang kawan. Tongin puli nagadkhot ka bakhat lai. Ngam syang ai kini kum ke jingkren jong ke jingben. Henry nang pulia biang menta hadian mengayo ke jingsyai ngai kalong kum ni. Ka tho om ni. Henry ki wei da ka babben ya ki kilong kila kedang wan thamai. Kini kisan ran ki apa ka kamera ka bahaneng. Kila pen thlilot baro ka tu ka barem dan ai syo. Mau jisu ang ap hangta. Onda kila yo ai ke jing pendap jong mensiam bukhot kadon kecing tray kejong mesin makhoi hang tu babon ki osngau yaki ki kran haki wei pat ki Ktien ki baper nda ki leipoi hang tu ngan tu fi kai ka baki ki kran ki ladap la kadang wan thamai dei dap ru ki la kadang wan thamai mensyang as perkhat baki ben imat namar kecing tray jong mesin dan ki bala kelon dan ki bayam ki dan ki ba lingyar ki dan ki ba kerthat ngong lesi ki pej kata condition mat ki ong buat ndre mentang asung tu ki kran ya ka badai ki dam bat ki kedang dagawan thamai. Lada kadang don kawan rim
ngani thu ifi haknu no jing sakri bangidon ada ka wan rem kadang sensyar ngani thu ifi ujisu onum le e wat lakra dei ka por man ai firu lada kadang don ka wan rem onum le e fi nrei lada kam pat dei ka por na kam don su ka wan rem kawan thamai kan long ka bawan bat kan long ka bebes hadu kata-kata kini ki ong kelak kadang wan thamai ki mong su tang la kadang wan ki ong kelak kadang wan thamai imat kawan thamai ka khambes inong di imat ndaki iya ka jung syong shit ka jong ki hang tu ki ong kelak kadang wan thamai kini kini ki brio sidi wan ki sungut hu kawan rem kam long kum ni kam da best kan ni kani ka wan thamai namar ki jing kemen ki jing risah ke jongki bat ki osngoro hi kentien ki bapher kata kalong ka hukum bat ke Jingaiei hatu nginia da kanu ka gospel ka ba khlem hukum khlem pateng lapateng ne ka gospel ka ba khle lang bat kini ngini lang gitu ko baro ngin wanra akini ki cingen bo apostol Paul wong ya ki bayalap kum ya kata gospel kin long balatim lado angel ro lap kum ta gospel on long balatim arsien u repeat itu ya kay bang fi la dala repeat la ne la ban biang arsien kalong kay bagi haban perkhat bah to nginia da hukum na nginia da ke Jingaiei kumo fi mene ngam kwa ban offense no la da ke jing sakri fi ga don kam duai u blei un pandam mdan ko bamla ba u blei la penyang fi wat kuslai la da fi yang hi te duai hangno fi dei bandan namar ngimla ban sule ka ya ka kam ka jong blei ngadon sibun ki offer ngani tu fi ha Kawei ka sin ngadon hang ta hen grim ngam ji thu ru yo to brio u dei na saut nang thia nga syong hang ta namar ngilek chop ntai wan syong hajan janga kan san u syong nga men train no bat nga tanga pe ju ngo nga don sa ka kam wong em ha jing sakri blei nga pe yo u ngo me de we wong de pastor don na ko jing sakri ka bahe ba international wong na mi sakri bat nga ngin pen biang em tulop resan no ka kam ro ni le ngisiu bahe ba wong ini sang wasi mi sakri to ko pon sakri sproi tong ni sedang na boyro nang no ba makwa men ya sedang nang ta me selai ke pisah na perkhat uni ubrio suwan santul asudai te no blei mi thu te uni suwan ai ta ki offer kiba mo kita ki jing terwa ki bas ngudai te sepang jing sakri blei ru ndrenga perkhat angta ublei khot ne menga van le ni kam lada ublei khlam khat temblong manga situ sabhoi talakut ka family kan sepoi ka bae las ka bab ma e kalong bang sajak sendan no ublei ru babun ki ja no ublei namar kila shu tur dal dia kham sangap ublei kham up ublei ka poi ka por ka bae ba ka Jingaiei kam don phi poi ha bae phimla mo ublei ru khlam approve ka tu phim dan bak op nang no phin poi ha bae ngong ya u ngong ngamla ban le amta namar hak to por ngong ala dep duai ngam don jingkhot bangan lead ya kanu ke jing sakri ya mentai ublei omsha bat ke Jingduwai jonga mga poi ne gresu kata ke Jingduwai khan ru tlik snam ngong try da medon inu ba me mesei ngong pen poi nga bang nyo ban sport lang kata ke jing sakri kata ke Jingduwai ke jonga bat de nadu u arajar saw bang duai how arajar har pho kat bang adang page ipasor PR ngasio song bedak sor khelet bu tai fi la da ublei wialam abang wan jiseng ni ke yeng borok ko wan jiseng kadon ke jing kemen biang ke yeng borok khoi ndrei la babun ke mile jiseng sho lai tang arngot laingot ni ya kadon biang ke jing trai ke jong play namar la fi don ke Jaka ka bu blei ubu e fi yo e ke back up ke jong blei ada so kemen ni kata amen tongin nginum len ban le hid la dia ke jing sekri blei kam dai bang le hid la dia pila man pe yenu pi yong itu im iler ndrei la blei penyang ni thu wi sngi phin lengo ile yu itu amen pipe yenu ngang si pe don ki preg si shong wang to aku singa iki yang kialam ani ngam ji pleng kide ki bejar-jar bu blei ula deb la bu blei penyang ni tu fi fin i ya ke jing trai ke jong blei ban ngapoi sia bakut akni ko por bat ngakhot ek press worship ngene le ban ya mani blei katu kat ni bat data ka ko khubor ke Jingaiei ne ka wepat ka gospel ngangai kendiat kala pensyai ki jimut jemprat jong fi kendiat kala law no iki badon ha ka chim ke jong fi namar blei ngam kwa pin syate namar ngala syate ahla dia namar dam dan bepen i ngani thu fi na Ktien jong blei kalong ka ba e ngi ban lap lut iki ni ki bar khoi dei ki chinya lenti dei ki jing ya share lang ki jing ya sngu thu lang bat ki brio ki jong blei ba ya ling bai ka ni dei nang tang in sayo ya ke ka bathamai bat ngiyo banya kat kum ka Ktien ke jong blei
Ni potong ni lek ni yang lang ni lek mani lang U Blei.
kalat ta jong fi pi kwa ban pendap da kawan ke bethamai le sia pi laju penteli ke chem ke jong fi pi trang bun ki bri ki batrang ke jong pendap jong men siam bukhot pi la trang ye ke ni laslam pi la penteli ke ya la ke jong ke chem ke ni kolong ke por bu blein pendap ke chem jong fi ki kwa ban doi kerpang nam ta jong fi ke ni ke por pi kwa ke jong pendap ke bethamai jong men siam bukhot Kawei kalong pi berat lot iki ke jinget ke barim baro. Kaba medai ba ka Ktien U Blei kan tai lot ikata. Nan pliang ne la da fidon kam ya ke jing pendap ke bethamai jo mesim bakhoi. La si fim pat jo experience ke jing pendap jo mesim bakhoi. Kani kalong ko poram ta jong fi. Pios no ki ya dwai de ki we pat ki thli la si fim pat jo e kani. Kani ka de ka ngas no kia ngin dwai nam ta jong fi. Deu Blei deu Jisu open baptist deu mesim bakhoi. Ngapli kani kalat ai ni ka pot ngine dwai kerpang nam ta jong fi. Kat menghilet ban ruai. Pisngodon kami kani pila man sini sekamat. Nganum penbor fi pidon kam wan sini sekamat. U Blei pe ka don hot ka jong fi. Nginum la ban em sa bat ka hukum. Ndai tang mengi penblat e ka gospel ngi pen per ya ka. Bat ka long kumbo absol pol ong long balatim yo tahu belap da koi pat ka gospel. Le si kini ki jinget ki ba ngala grand mentan kini kidang te ka cing ka jong fi. Pi ko aban laj naki, ki ko aban yo da gawi ki cing pendap ka bethamai. Kini kalong ko por nam ta jong fi. Ngini rwai kerpang nam ta jong fi. Ngam ko aban chu e kom to ni ka por, ngam ko apin chu let no kom to. Ndangi ko aban ni rwai nam ta jong fi. Baro ngidon kam ban pen kadang da kawan ka bethamai. Kata ka di ka cing kular jong Blei wong up shu Jerusalem. Wat num pat le start dala dia. Pi num la. Pi don kam ban pendam da kawan ka bethamai. Kini kalong ko por nam ta jong fi. Lesi ka num long ye baro an rate don na pleng jong fi. Kini kalong ko por U Blei kwa ban pendam da kawan ka bethamai ya ka cim ka jong fi. Tungi lek ban ruai semong men sim khoi bakat bagi dang ruai. Dan plian ni kalat pila ban wan be sini ngen ruai nam ta jong fi. Wat le ran U Blei sim le ran ban ki holor ke ting panan ta jong fi. Fi kwa e U Blei wan chakamat ki beslur ki banget ngeni to fi ki yo bet. Na fila lot itu kawan rem ngeni to fi lawak empat dei ka por U Blei kyrkhu fi on kyrkhu fi mta kasi. Nda kala thli ke cim U Blei ukloi ban pendap. U Blei u ya sini ba stai ban pet manu bawat ya U Blei. Tangi le ban ruai. Jingruai semong men sim khoi ban apli ni kalan. Ada don manu pidon kami ni Jingduwai. Wat le ran piwan sini sekamat ngen duai kerpang nam ta jong kani. Ban ngaslik ban duai nam ta ki bapang baro adian kata. Haleluya Jesus. Haleluya Jesus. Shim kani kalan. Pim tip kani kalam dai ka Sngi Bu Blei unyo ban pendap fi da kawan ye batmai. Pila duai desi di benai di snem. Kalau melong kani ka Sngi Bu Blei kwa ban le ye nam ta jong fi. Pio sngo ngini ka Ktien. Ban pen kedang pat da kawan ka batmai. Kisan ran ka kamra bahaneng sispa ar phongot kidan. Kim don e shu ban le kila thlilot baro. Ki yai up ye ka bor. Haka pohar ke jong Blei upendam. O ngada sokmen e. Bagi bepet ye ki bagi kedang da kawan ke bathamai. Haleluya. Tong ini ruai. Simba kut ngi trang ya men simba kut ngi priang ya Buon kepor berkat agak dono jom ya kayak ibu fitrang bros kata Blei kuat meni connect bat pi kini kepor
kam ni ke kemai. Hallelujah. Hallelujah. Blei kuan pandap ni berteman. Isi ke cim jong pipia. Pia struggle ni ke cinya nanti ke jong pi. Pim la ban berkat ngan le kuno. Blei pim ai ti le chu. Blei pandap ni berteman. Si kelemat pin sim ke cing rai. Kan solve lo di ke problem jong pip. Nawa mdan ke mama blei. Hallelujah. Oh reba sikira basakira masya. Ya ana masya yan dresi ya yan durus. Ya ramasi ya mama masya. Kadon ke jinja ke yeng jong pi bukan susi bukan ketang ni pi. Kata kade bu blei pen pau ina. Blei ko man restore pat ke ni. Pen pai pat. Syaki ke bu paham. Ngangai nang don show. Kesian bu blei unyok connect bat pi. Bat ketu Kawei ke Balang pi. Pidan ke Jingaiei ke yeng ke jong pi. Tak pelat dia pi, tak pelat dia ke yeng. Bu blei ko aman restore ya ke ei ke bapi pilan dono ke yeng ke jong pi. Kata kadi bu blei pen pau dono jangan pila ban wan si smat endo ai ta jong pi. Oh rebasi ya masyande. Ya rabasuko mama masyande. Oh ya masiki ya mama masyande. Hallelujah. Oh, rebasia mama sande. Ya rabasi kira masyan. Right now, I hope me eat balat iki go try. Me kuat jingkyrkhu iki go try Jesus. Me mon go try kinyat sa ni ke Jingaiei. Hallelujah. Oh, rebasia mama sande rebasiko. Oh, rebaba sira basande. Kapelat yo kami ke driver ni connect pada sisi. Boarding dong kita melawan pat iki ni ko por. Kita jong Jesus ko pelat dot. Right Jesus ko ya connect pat ki ko try. I get what ni me ni ko por ko try. Kini ko try ke bi dan kam hallelujah. Oh reba sande reba sukor masya. Right Jesus ko ko me is pelat iki ngati ko try me is pelat iki ko try. Mon right ki ni ko Jaka mon me is pelat iki ko try. Me ko ban pelat dot iki ko try Jesus. Masaka mama mami andere silara batoro bashadere silara batoro bashadere mama papa yandere silara tondo yara bashayandere se crying yang ke jubab ke jaman anda oh pengilai pendua ini kan joki ke try angin ini ke try kekti jome ke kener seki mendai mangi ke try me ke donbor joki me ke jing thang ke try me ke jing le ke jim joki ke try pendam ke kawan ke mai ke try kawan tu ke jing kemen Jingsuk, awai no mesti makut berdoa. Jingaiei ke bedap yang kecamnya. Hallelujah. Oh, dia masyande, resere masyande. Ngapalat luat gitu baru. Bojeng dom mahaban mi nak jem jaki jong Jesus. Memelaban pagi kita ni jaga ke presence ke jong play. Hallelujah. Oh, ngapalat luat iki go try. Oh, connect bat ki go try section. Hallelujah. Oh, dia masende masyande. Nang up me go try. Ayu medan man kran go try. Nanti go try me ko ban ai ka juba sini ki bawan ni. Ki badan ni yeng ki pet ni yeng go try. Jesus go God. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh re masyande. Ani ko por ngan kerpa di pastor. Lai chuan shan ba ibasan ba iban ba champang. Ni wani duai lang nang ta joki. Sedang menduai entah jongki, marga kuat menduai senang kaki bapang ini duai no entah jongki, tong ini bukti. Hallelujah, hallelujah. Oh, rebase lera
mashande remasukura mashande. Yarabasiki mama mashande. Yarabasukura mashande ramasuko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah ramashande. Mi ego try kisi yang nanti jongka hallelujah. Mesngo ya ka bagai snow go dry. Oh rebaba mashande. Oh rebaba mashande ramasika ramashande. Hallelujah, hallelujah dry. Dry men pelaj dengan ni kisi yang nanti jongka go dry. Ngawan dengan mesiam jingdom berok. Ateng jong Jesus mana. Kanum lah balik dry clear ni kesi em go dry. Dengan pelat duit go dry. Dengan bor ke senam ke jame hallelujah. Oh dry Jesus. Pendap pada kasih sian dengan jingkman maka jing som Blei ke jame go dry. Hari ni ke cuba apa dan kam go dry. Kalau kau kynduh ke jing ke hallelujah. Oh baba shande ramasikian. Dry mi go dry ke jing alenti jongka hallelujah. Hot ke baluet go dry hallelujah. Menum syak bagan long sak kum ni go dry. Melayap nam da jongka hallelujah. Oh re baba shande da basikian. Men penyang buat dia kasih sisian go dry. Men penyang buat dia kasih dry. Haka buram ke jame hallelujah. Oh ngapelot ni ke pot ke bor dry. Pendap go dry da kawan ke betumai ka go dry. Ka terang ye me go dry. Mi ke don ho ke terang ke jongka go dry. Am don balaban khang ni jing trai ke jame haka go dry. Ngapelaj luat ke jing trai ke siam jame go dry. Ngapelaj luat go dry Jesus hallelujah. Oh ra baba syaya ni. Hallelujah. Sikara masyanda. Hallelujah. Right. Kyrkhu ini ke siam dry. Hallelujah. Menang yalam nangis sekemat go dry. Isian jaman sebuah mame go dry. Shadow menyalam metiap mame go dry. Men sebuah agar donor ke chongi ke tamaro go dry. Ini kecil yang kedua, men penyanyi ugu drama syakri me hallelujah. Untuk dan bos itu kemalapan kami kata, namar me melakot you dry hallelujah. Oh rabasi rabashande, la rabasi kian de raji, rabasi rabashande. Oh rabasi rabashande, dry ngapalak lu kecil penselek kecame, kecil penselek cuma kena pen kediak lu kelingkor ke bawah dengan kecil yang kedua. Oh men penyanyi ini kecil dry, men penan buram melak kecam kata kecil hallelujah. Oh baba shere basikian de. Hallelujah, hallelujah. Restore go try ke kai bagi shem go try. Me go try kai ka dan kam mentah ke yeng ke jongka go try. Melong U Blei go penyeng ke ibaro go try. Dan ka bangla bat me go try. Ngarwe ke senam ne ka long ke bas kem ke jing macam khat ke ibaro. Try ga dwai ke jing Kawei ke yeng. Ga dwai go try Jesus. Sen shar me ne ke yeng go try. Nei Christian lang ye ka go try de ke Jingduwai. Dan dekat pra mesim cuma ni alam. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Your power and grace, your power and grace. I will make it to the end if I can just see your face. Ben bao cái đôi trong miền, ben bao cái đôi trong miền. Thank you Jesus. Hallelujah. Ben bao anh thrive. Hallelujah. Ben skem kik jat trong ngang, bangan la iang Jaka Bynta. Ben bao cái đôi trong miền, ben bao cái đôi trong miền. Ya kabur bancing, bangan yai ne hado bakut, ladangan yo iya. Kini utrai buat download jungang aku angin Jowai lang unta kania. Ini Jowai nam taki brio ki bapang kansa.
Ini Jowai nam tak itu kibala yok kia ru bahkan num relapse yo. Kata kadi kecing Sohthri U Blei ubo lesi kila bandon ke pet niyeng. Kila bandon haki hospital pi pet ya kan nika channel haki nika por. Ada sitom nang nika cing pang cancer. Entan ke bamla U Blei ubangi syakri. Ini let bani Jowai lang nam tai niki priyo. Hallelujah Tuhan Yesus berkata Tuhan Iwan. Ban pentip syame ko try kumamebo akan download ko try. Dak jing sngo kya paro nam tak ini ke try ke bestom ye ke jing pang ko try. Kidan ke bedang show ag report kidan ke bala stom kidan ke bala lah yok kya ko try ngidwai ko try Yesus berkata. Begitu ke bala yok kya kan nom relapse show sa sisian nak kadang jo Yesus menasrat. Kan dar ngatlot kan ka cancer sel baro ngi belot teng jo Yesus. Kitu ke bala nak bring ke jing stom jing pang baro ngakran nak jinget. Ya ke jingkia blei ke berjanai ke jame kan long go try. Men penyeng pat yaki ke long ke jing plai ke kereng ke jame go try. Maka sami sepakat pragong go try. Nganom yap nganem go try. Hallelujah. Oh kini kalau long ke kubon am ta jong pi pin om yap pin em. Oh gi aingo ime go try. Oh men pen ke empat go try. Ya ke thot met jongi baro. Begini ki bamdai banda nak met jongki ngak kentai lo ke kereng jong Yesus. Prangai Jowai ke jingkia ke berjanai jom akan long go try ke bala restore pat syaki sesian go try. Hanunu baki dan go try ki yo snow ini ke jingkran go try. Ai kini yo man ya kata ke badai go try ke jingkia ke berjanai hallelujah. Melong U Blei ubaman ban pen kia go try. Ktien jom komen ombok Kawei ke jingpang ni nong Egypt ki kon ke jame hallelujah. Kumda try ke ni ke jingpang kam dai pan syong haki. Hagi kadang jo Yesus ngabek lo ngani kecing pang. Kamet jongki kalong ka temple mensiam bukho jame try. Tang mensiam bukho jame on syong hang ta ko try. On da khendra lo kecing pang barok kepada naki ko try. Pen khia iki da kecing pen khia berjanai try ngadwai. Les ne iki ko try. Pen khai kecing ai ka bagi snap ini ke tien ngani ko por ko try. Pen khai kecing ai ko try ka jam ka dot note ke jongki ko try. Bigila ban priang ye kecing khia nami hallelujah. Ore basikhia mashande. Ya Rabbi syukur mama syande. Na aingo ime try. Mengiyo U Blei bekum mame ko try. Menom ino dalele ru try ki brio ke chame. Menom syaban penlerani ki brio ke chame lano ru rajis. Ndrei men pandan brom ki ko try. Daka sangti ka baklan bor ke chame hallelujah. Na aingo ime nam tani ka bor ko try. Na aingo ko try nam tani baro try ki ching syakri ke banging la yo ko try na duk ke jingmane ke jingiaroh ko try haduk ke Jingduwai baro ko try ke banging la yo ko try ngi ai ngo bo men sim chame wi lam ngi ko try kom kani ko pon ngi yeng om da ke jingla ke jongi ko try ndre da ke Jingaiei ke pame mala ai ngi ko try mame me pelongi ki channel ko try ban pento ini ke jingkyrkhu ko try ngi long tang ke channel ko try Yesus ko ai ka jubab kan long si kita baro ke biyo sngo ini ke ktien ko try ngada kyrkhu no ike kerteng ke khoi ke chame ngada kyrkhu no ike tu baro ke buan ban pha Jowai hangne ko try nganget ba me malai connect bat ki ko try baki kin di omat ike ke ei ke ba khamba shishu ka jubab kan long ke chim ke chongki ya ke baki kidan kam ko try ngatep ba me men ai ki ko try menom tingkai kata baro balong kat kum kaman ke chame hallelujah aingo ime ko try teng jong Yesus. Amen. Ani ko poran ai tipat ibe lam ni keceseng. Kuli sibun basan pila ai ke ktien pila bet pedang jongi kan ngi la long ke jingkyrkhu ke bakrau te mentang ngi la poi se bawai and khot ye basan simle in pen Jowai pen aingo na batagan ke ktien ke bang layo pedwai sendan Aku abaro tongile iga bangi Jowai lang nam da ke ktien ke jong Blei ke bangi los ngau hagre ke janmet baro aku tongile iga bangin aingo lang iga ke ktien ke jong Blei try de ke bas ngau try ngi wana khamat jeme ke try hagre por Yos ngau try ke ktien ke jeme ke try Yesus hagre ke janmet
Barangangai try kene ka Ktien kalalong ka jingkyrkhu ya baro try kibaran ha kene ka po try kamtam ya ka GM jongai ko try bar Kawei ru kumju try bar kibaran ki yingi sam try bar kibaran ki jaga ke ba pher try ngangai ba kene ka Ktien ka jame try kalalong ka jingkyrkhu kalapan ki try ka jinglaman sim jongki ko try chisu barangangai ing ko try chisu menang bar scam ya ka GM jongki ko try men bar scam try ka GM jongi ko try iwei e baro try banginang la try ka bangin ya Shikmat, banginang la try ban Shikri bahai me try, haki Sngi barki por baro ablay, yarap try ke jingbam la ke jingi ko try, hikai ingi ko try Krishan ingi ablay, bangilaban yeng bet ablay, bangilaban yat bet Shikmat try chi subagara, wala shibun try ingi kynduh ke jinge, wala shibun ke kynduh ke jinge le try ablay, ngada dua try mendorikat ablay jangan try, ngis ngungu try ke dek Ktien ke me try, keba me pha elo jong Shikri jome ko try ke jan me try, kan penki ke jinglaman sim baro try kat ke bayos ngau hagre ke po ablay chunga try ngena kyrkhu no upat lang jome ko try hagre ke jan me try haishwa try ke bakin mi no negre ke Jaka ko try ai kin mi da ke jingkyrkhu ke ba hatam ke jome ko try kin mi try da ke jingkyrkhu ke jome ko try kin mi try da ke jindorikat ke jome try menegyrkhu ye jinglaman sim ke jigi ko try kinang roy try ke jinglaman sim try kinang laban yat ban me try ki por baro try wala ga por ke ba e lani ga por ke ba suk lani ga ba jenja try dorikat ki ko try kyrkhu ki ko try makila ban yat bet ban Shikri me try hadu ka jingwan ka jame ko try men bas kami ki ko try blai ki lentiat ki jugi baro lagi lawang ki basa ajan na macngai ki ko try meni da ki ko try habe ki shong kali ki ki jar ko try kin mi nang ne try da ka jingkyrkhu ko jame try kin le phai ha ki ngi sam try da ka jingsuk da ka jingman kin poi da ka jidor ka jame try kum ka ying sam try kin Shikri lang me try baro ko try hadu ka jingwan ka jame try ka ba waino ai ba ka jing ba jong blai pa ke Jingaiei ke jong Jesus Christ bu try jungi ke Jingiasyllok ba thiang ba pesai bor ba pen kemen ke jom sim khoi kan ai don kat barngi ke barana ke Jaka ba kham tam ke bangai ke jom ke ban keleng ke perthai baro Kawei na do Bynta bis ke babam chikot Jingduwai amen but amen tuin ong lang lai sin yero try we are lai yero try ke Jingiasyllok lawai bila bania kublek ti we